kumbah nyopo point persen kipat ba nang thabut jang jalan Meghalaya kilami pat ba akhat khandai tarik mentau benai yang ta banjit di anut ki MP jang jalan Meghalaya Lok Sabha katana ka Shillong Parliamentary Constituency bat na Ketura Parliamentary Constituency kiba bun ki ong ba kan ka jingmi kipat ba man thabut nakam taka election MP kala bande ka jingmi pat ba ka bun ne nama hai ki snam ki bradap kani ka jingmi ki pat ba kamlong kamni ka balong menta banaka liang jonga akan ikan tim tang ada la ya ban pendep la ka jonga hok bada ka jonga kamram ya ban thep ya ka bot ka ba kodor ka jonga bat ngadon ya ka jingkmi lenti ba akan ni ka por komta ki pajba nang sonong ba id jonga Shillong Parliamentary Constituency kinyami sakhamat ya ka ban le thep ya ka bot ka jongki da ka jingkerben ba da ka jingkmi lenti ba kin thep nam ta ka lawe ka ba pernai nam ta ka jingeda ya ka ri ka je menru bot ka jala ka jongi nam ta ban benne pensa ya ki riti ki dustur ki snap ki bakar pang bot kumju ru da ka jingtmu ya ka ban kentiu ya ka ri bot ya ka jala ka jongi haki liang barok na kentu kumbalai i haki babun ki jika thabut ki pai ba ki liang lan nadu mestep nakam tama pendap hak ya ka kamrang bojong ki kum kita ki pai ba nang thabut jong ka jela la i ka jengmi kham tam jeki babun ki samla kentup ki samla ki balai ban puli shabad jong ka snong wat shabad jong ka jelaru ki liwan khnang nakam tama shimta hakani ka jengi jiet eu MP batmai jong ka Shillong Parliamentary Seat bat kumburu dapat tura Parliamentary Seat Hagan ka jiya jong no to khobor kleng ke jaka lalap ba ka we ni ki polling station ka don ka jing khat ni ka jing punya sobha yin thabot tang ba ka notice board ni ka notice lasna hagar kom ka don ka lama cho ka we ni ki political party isi ki bakum kini kim di ban jashu aki polling station bat ki officer ki ben page ka jing thabot kim dei man sha ki bakum kini mar ka kata ba ka lam ba ka ki pai ba kemudian kau ngai ngoi ubli ai lat dengan ni makan yang ada ka khidmat ada ka sini hoi kunga kumwei nong sonong jangan ada jela asngo kumbanga dap da jingkermen bangayo kumwei benjit ya kinong mikmat bangai i ke jela ke jongi ke dap da garam sudah bat ke dap da jing bamsap sudah andai kumtang la yo benjit yo nong mikmat asngo dap da jingkermen hoi habaning kong asngo ngam sngo thu sngo thau yo eng enjit Andre habau bleu lapil lat dengan kelenti ngalawat ke jing tip ya nang anjit dengan ngodap ke jing kermen bang kita ko disku ke jing angut ke jonga ko we ke dai kaktin katlik na bala daga im kaktin ke jai bener ke im ka baar kalong ya ka try melu try jaka subu lada ngi kum ki khasi ladang im don ya ke jaka hang ne khasi te shanong in pet na bang ka try jongi ke dai nang ne te lada gidon yang ketrai meluk jaka nismutu bangidang im kata kacaka penyak ki kam kloy kin ai ban ya ki kam ban long yarap bikini ki ba dan kam gi bun ki khana menta ki bala pas degree ki meyok kam le ki bun ki ba ya shong tui long khanang ngi kwa ki ne ki sarkar ki balong yarap na kini ki na benta kini ki nong pule bala dep ki meyok rete long pen yarap ki nyiki ro ban yok kam long at least kini ban ya yo lang kam barit ru pi tu na meki dan bai tu dan bang ami tu bare ru dengan ong kumno rangam tep re
ngamnang ban batai na martai kasian beningkong jonga te ngakwa abit tang ban saput tang hau pra bi la biang hau pra tang kata ngakwa namar ngayu i leng bau pra kai i ka kala ka perthai ka long ka baro kari Meghalaya ro ka kala te la i kumba ka khi te ngaru ka kwai ka jingkarla namar hadien la syat sisi kalau we jongi la we ki khon ro ngakwa bukin long bait babha kan ngamnang ra ban keren Islam tang katahi ngakwa ban keren ngadap da kajing sokmen bangalayo ban vuot tasngi ban kane kade kasian baningkong bangalayo ban vuot haka election but nga khmi lintiru ba kino ki MP ki bajob how news nam kinyalam syaga jing bha but haka roi kapar jonga jilla Meghalaya ngata suan thek buj bej ngatang ba kwa ngan kham kala kham ha su su na din na chakmat angumta Iki kita jingkelak. long kata ka jing kwa haba sungap kina gi bari ati ba ga ba kwa ga ba pan long ngata ke Yang ini MP ban ini khmat. long ngom dei chu bên là din là nè Kum ki ni batai pa medyo na mình ta rồi thăm ha MP trên empat dayo resident tangkat nasional penrei kadu MP temu ni tua uba start uba sempang uba la bandai hakino kono ginilang uba pelia ka parang bukunta Tina ikini MLA kami ada ya persambat ke Assam te Assam haka met ka ya buka drong ka but ka star ko ba mo pedmo bala rim wala sa kano ba katu ka jing ayu ka Assam haka kaput umi tang sising ado munta ibru ke ba salak ke banang nama karo hikai ki konna do dang ret baun start ban nyau pisah ban sani tang suspa ke nyau pisah ke kena ke bakatu menang re ira dekat pat Habapait na ka percentage na ki constituency na ki legislative assembly constituency ki wala ki nak tabut ki babon hi ki constituency sipo gentle district ki ki baklan ba ka jingwan ki nak tabut lain atong kum ka ralyang kum ka yaw anta ki constituency ki bahasaru kum ka North Shillong East Shillong South Shillong but West Shillong ki dunap ha ki beri ki bon tabut kan ba ki district wat kum ka Eastern West Castle district West Castle district South West Castle district ki jingwan ki nak tabut palang balat ya ka new 4% Paribo district lu ki babon ki jaka ki bon phaken wa tabot lain nak ka jirang ba kamawati hak ba ken tabot ki dunab ha la iru ba kan ka sir ba kong e ki nong mi khmat ba ma ki balong ki MLA ki la ya yang lang lang bat ki pa ba nakam taban ab ka pali jogi man tabot la bil i hang ne yo Dr Celestine Lingdo obalong u MLA jaka sen congress na po omsning hak ba ul ab lang lang ba ki pa ba nakam taban pendap ya ka hok jong u ko monok tabot jong ka jala klea to shipni pi tu kti ni la tabot pe ke election ke long bet man ka sansnan te ketika kamram ke jongi kumki banyak senang tu bala toni kata ka benta bangin lej ba jet di kinong nikmat dengan penpau bangin kuat ya ka ji sokmen bangala da pendep ya ka kamram ke jonga ban jet ya kinong nikmat ban lej ban nikmat yang istisa Delhi te nakliang jonga kumu MLA nasoba ketbok ketweng ya MP ban sa job naganeka one Shillong parliamentary constituency but guburu ya ka Singkarpat ba kathong ba akmat ka ba MP kinlay ban mikmat yang isdesi kalong nak bansa ban kentiu ya ka roy kapat
nangta panisai ya kijing jong ki pajba kepada jong ka jela jongi kata ketika thong ba matam bat lapan pau ya ka jingsongu barka isoburam ki pajba jong ka konsensi borokuai kibala yami ban laiban tap e kubut ke jongki bat ngakat pa tu ba itu kibadang don halayeng bakin yami ban nalayem mungkin laiban tap ban pendap e karmam ke jongki nang ba ninyo ban penskem ya kataka rai kaba ni kumki pajba ni don na kementa bangin pa I MP Sadisha Dali Lesh Buni Pibaro, ki Perlok, ki Nong Krishan, Jong National People's Party, kum ke MDC na National People's Party, ngalawan ban tepi ka vote kalong shisha ka ik koridor, bat ngingit scam kum ki Nong Shong Shnong tu ni shim kia, ngin kit kia, na kamita ni ka kam ka babha, bat ngingit scam ni ka kenti ka bamenta kum niyo, I ta ilong kami, na ka party ka ba ngingi don inong sandur, kumuri orang ba yang benyale iru kentai ba ngingai scam ba imadam an perin in poish ka thong jong ka jing job klam artatien ta ka jingrap ka jong blay ka jiksen jong blay ba ngingai scam ki pat ba hiru kinai ka kti ka mon ka kti ka diam na ka bentai Dr. Amprin Lingdo kubishibu kum ki nong song snong jong gari India bro kowe kani ketika lat ka bangin yo ban pen I ya jing sngo ka jongi ta ka bangi jet ya ki nong nikmat ki jongi ha ka bai de bat ki member of parliament hang thi ko ka dor barba ko parliament ka ba ketuk ye ki sanspa sau pulai ngot ki member of parliament mandak sengi kum u wei na ginong nikmat jong ka jela megalia ba bagi tip ba election commission kala penbet ba jing tebut apo ka one long parliamentary seat ka de mandak sengi ka khat khandai dari jong april jong next nem arajar arsau ba nagaliang jongahi simet ke ying kesem nila pendep ya kejing tebut ndak sengi aga ba kene gede gadak ba nila yo ban teb ya kebut ha kene ka sengi penjit ya kinong nikmat kiba ngingin pha sha ka do barba parlimen kum u MLA jongka themri boy nang ne na nongpo na sungo ba ban kentu ya ki nong sok snong ru ba ngin yami ba na ka ta bangin tep ila ke jong buat banjit ya ginong nikmat ki jong so ban kentu ya ki longjing ki long sem ki long kemi ki long pa ki khon samla ki bala khat fas nem cheneng makin yami ba mli ban pensep ya ka buat marka ki don ki para nong song snong di jongi ki ba snojai tu ban le thebut haka election la ga de MP lene ka MLA lene ka MDC khamtam ha ka MP election I bagi ba khamduna ki be wan ban yami tendering ha pan pendrung kan dik pesutu ya ki ba apa kolong ba kongsan hadu kata-kata ba ngin thep ya lagi jong gobut ngin jit ya ki nong nikmat di jengi bat kimat ki ba kongsan hi ha bangi kren sufang ka parlimen ha bangi kren ya ka dor barba parlimen ki isu ha bangi jit ya ki MLA lane ki MDC kaya fair ha bangi jit ya ki nong nikmat sa parlimen ki kum kimat ki badang sateng jong jela ka jongi banyak sait ha parlimen na kawanta ban pendrung ya tin khasi ha ka kanit ka bakra ka bede bad isu ban yo ya ka inner line permit lane ka ILP na ka sarkar pedeng bakan ai ka sarkar jela bat ka bakongsan isu gi bede bat kene ka jinya ilti jungi kum pajba ka de ka jikerduk kam kerdu jam unemployment kumno bangin wanra ya kijing penmang pisa lane investment syaka jela ke jungi ki member of parliament ki bangin jit nya banda perkat bah bayano ngin pha ki bala banya site hang thia podor ba parliament ki bala banya khun ban wara aru ya ka jing mentot ki scheme ki project ki investment lane ki jing penmang pisa kenang ba keneka lat yo kam yo jam kadon na ka banta jong ki khun samla ki jungi ki babun kiba hagadeka juk ke jungi ke mentah kidan apa dengan kejungi leng bat kota tete kidan sibun ki kun samla ki kini ki paru ko juk kiba yai pos ni orang pos makno bagi kun jungi kini kam ni jam ndek tang kam surkar ka nungut ya la bat dan kini ki private player mengikat ki investment ki company
abaki wan hapok ga jela ke jungi kin yo kam yo jam hi kun sam lagi jungi ni gi dak kisin gi bebun aga jing la jong ka sokar jela aga jing la jong ki MP ban ya keren ban ya sat ko kin dan chibun gi lat kelenti ban wara ya gi hukum kini bat kui di isu ki ba kongsan ka de bat ki national highways ka ba de bat ki medical college ka ba de bat ki university state university ka ba ki kam bat ki jung kam ki bubun ki bangi ki dang ka ba kongsan ka long ba uno la ne kano ki ba ngin jit ha ne ka por ba ngin pha ang ki dor ba parlimen ka ki katok ne ki mat ki mat ki ba ki hap kan sat kan ya ko ngamut ban ong ba kin la ban le si sen le ya baro dan re kala de ka por ka ba kum ki pat ba ngi ha ban perkhat ha bangin jit ya kinong mat ki bala ban contribute ki badan ke jinge de ka ba jan ru bat ka सरकार pedeng bat kemta ter kita digir kom perkhat ki bangi habdon na kemta ke jing mentoy jong upat ba jong ke jela jemi dag baklet ya ke jing snow niam dag baklet ya ke jing snow bahaying dag baklet ya ke jing di perlok mana gi thap la dangin personong rim hagini ta kemot bakan umpoi snow dingin pet ya ka bandung kelum lang na kemta banjit ya ki nong ni kmat kita gidi ki mat so ba share Hasu aja ka jinga tabot ke babon ke la ong bara ki pat ba ki mi bun pha hakan ka sen jinga jit MP kala ban wan kal air jong ka jing kala kembali i bagi bon ba kala mi pha bat ya se kila pentamru ya ka record na ka jinga jit MP ya ka jelah kan dikisnam ke bradap hindi ka basa kalong ban banyak abai ya ka sautrik jong jeliu ka blang ka si bani na kam ta ban nyoy ke bot akari India hi bar ko wei